Kabuk Pales Kawan Rashapi, Yaka Kodyara Papura, Ka General Studies Pepuan. Pinkeng Aktiari Lade, Naka Pendaki Competitive Exam, Kum ka MCS, MPS, Bat QA ki Allied Services. Kat kum ka syllabus, but to my tam, Jong ke MPSC, Araja R4R. Pila ban yo yeka, na kitukan kot paro ha shilong. Ka HYC Maweit Circle hagasinang kong jong katayo kalalait ban ya kynduh yaw EE PWD ban buh ka jingkerpat ban marmot ya baro ki jingkieng dieng ki balajot bat up ka jingma hasilente jong ka surok Nongstoin Maweit watla nakaliang jong ka seng ka klemyo ban ya kynduh yaw EE PWD markmat Henry ki layo apat ban ya keren bat u lengba jong ka phone halo ka jingjot jong ki jingkieng dieng ki bala senjor bat peithlio bat ha ka jing ya keren lengba jong ka phone ulaong ban bu ya ka jing tho ha office da ka ba ukulal ru ba unshim kia ban le ye ka badon kam ka senggal gar pat leng ba jong ka jing tho bat ha ka jing kren badu EE PWD ban shim kia lem mardor ban shina hakine kisngi khamtam ye ki jingkeng ding ka badon ha wa lengdo nong pathar bat thakanar nagleng jungi ka HYC Maweit Circle mentak kesni sautrik menai balai arjar arpoar ni lalek ban wan ya kynduh ya EE PWD hakabayadai ba bakaseng kabuk ke jingkerpat ban maramot ik jingking ding ki balajot hasil tiar ka surok Nongstoin Maweit nomor kene kala ap jingma bat injuru ya ki breu ki bayat baying hakane ka thang jungi te kerpat ya u EE bas ngobha ban simkia hakabayadai bekini ki jingking ding nomor ba ki jingking ding ki bala kham jot rathai kalong kadon hune ha walando hanong pathar bahat thakngat bat kiwe jaka ikerpat ya ka office jongki ba pin sungha ban simkya hakabi de berkini ka benta ten nagaleng jongi menta kasni iklam yo ban ya kynduh EE ndrei ngila yo ban phone yu hakba ula ong ba nbu ya kene ka jingkerpat jongi ko branch bat nagaleng jugu sa simkya hakabi de